Kublai pi baro ki viewers sa pat hagani ka video ngan wanda HP hagbai dei bat ka khobor Laitkam hagba nagliang jong ka government of Meghalaya kalapline hadu khalai tli ki pus hagbai dei bat ka pus gram sebak bat ka pus laboratory te nagamta kini ki pus phila ban apply lengba ka online mode bat ka turi ka bakhadu namta ban pediang ya kini ka online application kan dei hadu ka khada turi November arajar saw and hadin kata lada pikwa aban apply nam ta ki pusru pinam la shu bat kinum pediang shu ya ki application form ki jopi tikamta la karpan ya ki applicants lane ki candidates especially ibadai na po ka state Meghalaya subhaban shim ya gane kalan abu apply no hashoban code kete ka tarik ito mentang ini page ya kini ki pus ibadai bat ka pus gram sebak bat ka laboratory assistant ka serial number bat ka nim opus kan de ka gram sebak ka number opus hangne ka don hadu shipotli pus nak banta ki gram sebak bat ka pay level hangne kan de ka level 5 as per revised pay structure naita ka category breakout of vacancy post pinui hangne nak banta jong ki unreserved ka don tanggawi ki pus bat nakamta ki garo kasi bat jointe ki don pratli ki pus bat nagamanta ki other STSC kadon kawi ka post dia nagamanta ka qualification ka pila man apply ya ketika post gram sevak kande ya kito ki applicants lane ki candidates ki bala pendep ya ka matriculation lane ka SSLC certificate pass pe pila man apply nagamanta ka post gram sevak tikamta sa sinpan ya ki candidates especially ki kasi jointia bat garo subha sim ya kane gabu apply no na kabanta ka take post but shushuru ha ka kedan bat ka serial number ka baar ka don ka post name ka bade laboratory assistant kata jong ka physics chemistry and biology ka namba opus hangne ka don lightly post ka pay level hangne kande ka level 6 as per revised pay structure but ka category hangne kandon ki unreserved ka way kasi janti abat garo kadon art ligi pus de nagabanta ki educational qualification lane ki kardan ka bapla ban apply nagabanta ketika post laboratory assistant kande ya ki candidates ki bla pendep ya ka class 12 lane ka HSSLC in science streams tekan mau ha parlok nagabanta ka post laboratory assistant kinde ya ki candidates ki bla pendep ya ke kelas 12 dan ya 10 plus 2 Henry ki balik pat lani ki pendep ka science stream ki kumta sai sin pat nakliang jong Silva official o kentu kan pami pi baru ki candidates subhaban apply no lani shim ya kane kalan shuaban kut ketika tarik namar lada pi apply dalak jan kut ketika tarik ka network lane ka server kan kia bat pinsa jinjar kuno ban le ya ka online application so nagata kadaw ka online application kala pli na du ka khandai tarik October ajar apsaw hadu khat tarik November ajar apsaw ya apply no hakine ki singi ay ngadu khandai hadu khat tarik jong November ajar apsaw but kumta lagarpat ya kino ki candidates ki ba apply lengba kiwi pade ki mood lani ki rukom apply kino pediang re hapo kani ka office jong ka DSC so nagata kadaw ngan ong yepi subhaban late lengba ka link ka bangalabu hapo ka description box ki jonga pat bisa apply directly lengba ka tiga link ka bangalabu hapo ka description box so nakamenta ka age limit pade ngine page hangne ka age limit hangne kande ye kito ki candidates ki bla pen dap lane ki bla dap khat pra Snem sejrong hadu live for Snem hadu ka shitarik January arjar arsaw but kandon ru ka apa age limit lane relaxation nakabenta jungi ki ST kabde san Snem kata ngidang la ban apply nakabenta kate ka pus khat pra hadu live for new Snem so nagata kadaw nga ong yepi ki ST lani ki candidates ki ba napo ka Meghalaya so ha ban shim ya gani kalat ka kabu namar ba ka age limit hangneru ka jalan mahan na kata kadaw
ngiyo nadu ka khatpra hadu lai punyo snem karta ban apply nakabanta ka te ka post kabdei jong ka gram sevak bat kumjuru jong ka laboratory assistant ishubu phi don kano ka jing e hakapor by phi online lane phi pandap ya ka form ha ka online mood ke jong phi te nagliang jong ka office jong ka DSC South Garo Hill Southwest Garo Hill kala pentip shangi ba nidon kam ban call directly hapo ka office jong ka NIC branch lani DC office jong ka ampati kanang ba pinla ban solve ya ka problem lani ban shu email ha utei u email address utabade d dio or slash swg @nic.in ipla ban check long ba ka te ka email address but pi sa send sha ka te ka DSC email address na ka banta ban pentikna ya ka rukom apply ke jong pi ring na pi kan pi shu but bet ya ka te ka link ka bangal abu hapo ka description box bisa apply kena bet ba kan long te na ka banta ka payment fees lane application fees pada hang ne nagliang jong ka department jong ka ampati lane DSC ampati Southwest Garo Hill kala pentip ba kandon ka application fees na ka benta baro ki candidates kata ka bade san pho tangka kawe ka application fee tikam tala karpat ya kino ki candidates lane ki applicants ki apply na banta ki te ki post in subha ban siu ya ka san pho tangka lengba kini ki modes of payment kata ka bade lengba ki debit com ATM card lane net bankings of all major banks lane phila aruban siu lengba ka e-challan payment mode but kumtala karpat ya ki candidates sumha ban check bha ya ka application but kumjuru ya ka mode of payment haishwa ba pinsiu ya ka ne ka sanpho tangka nagabanta ka application fee ka jong fee kumtala da pisiu longba ka e chalan ru phya ban print out ya ka to ka e chalan form ka jong fee but phya ban bu yalade yole se kidon kam ha koi ka singi ban panchisha ba phila dep siu bat ban bu bhai ya ka e chalan ka jong phi te sai sin nagliang jong ka DSC office jong ka Southwest Gorhil kala pentip ba ya ka application fees are non are not refundable or fees are non refundable lane kinamla shure ban refund ya ka examination fee lane ka application fee ki jong phi hadin ba phila dep siu so nakata daw phi ha ban siu lane phi ha ban pleba ya ki instruction hashwa ba bin siu ya ka te ka san pho tangka yol ese phikum siu bakla lane phikum transfer bakla ya ka pisa te nakata daw ka nagliang jong ka office kanum shim jingit kli re lada phi bakla ya ka rukom siu ya ka ne ka san pho tangka so nakata daw phya ban page bha phya ban late bha lengba ka application payment mode but visa siu ya ka te ka san pho tangka ka bade ka application fee ka jong phi ha ka ba de bat ka te ka post jong ka gram sevak bat kumjuru jong ka laboratory assistant tentang komenta hi ha ka ba de bat kani ka khubor ka ba menta ka singi te ngakarpat sa sinpat ya ki khasi jaintia bapin suha ban shim ya kane kalan ka kubu wala da ka de shapo garo hilru andre ga de ka government post de suha ban shim ya kane kalat ka kubu late no ban tap lungba ki online application mode lungba ka mobile phone ka jong phiru kumju te tangata hi lada pidang dai ki batmai hakane ka video ka jonga subha ba phinya share like but subscribe nakabenta ki wei pade ki khubol like kam ki banangwan tangata hi ya ka bamenta khublei shibon